Ki khubor ka bate si TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number ka tanat sentiat jogri India kalayo jing tip pakadan ka wei ka seng ka barang mi thamai ka blatip kom ka Sultanate e Bangla ka bakwa ban KM biang ya ka Bengal Sultanate bat kani ka seng bat thamai ka persyang ban penrung ha ka jing berkhat jong ki samla ha Bangladesh khamtam ek samla puli bagi di ban kersyani kanong rem jogani ka seng kata ban yo ya ka Greater Bangladesh da ka bathong ban kurup ya ki jaka jong ki India ban kenthop ha kata ka Greater Bangladesh kani ka seng kalapan mi ru ya ka map jong ka Greater Bangladesh ha ka wei na ki jingalang ka bakal pelong ha Teacher Student Center jong ka Dhaka University ka badan ha Shabak ha kani ka map ba ka Sultanate e Bangla kala pelaj kala kenthop ya ki jaka jong ka Myanmar bat ki jaka jong ka India ba kenthop na do ka West Bengal Bihar Jharkhand Odisha bat borok ki jela jong ka than chatai lami ngi dan ni ka North East ka tanat sentiat jong ka India ka yo i ba ka jing temu jong ni ka seng ka dei ka badan jing ma bha na marba ka long lupa ka jing temu ban kurup ya ki jaka jong ki India kala yo lum jing tep ru ba ka ne ka seng ka don ka jing adai ka bajan bat ka ne ka sarkar pasipor ha Bangladesh ka balai lam do Muhammad Yunus bat ka don ru ka jing adai hakikam pisa tingka bat ka Dina Afros Yunus ka khon jo Muhammad Yunus ka tanat sentiat ka labru ba ka Dina Yunus ka dei ka nong bai tingka ya ka CSS Bangladesh ka wei na ki seng Tremon Sobha ka badan ha Belia Ghata Upazila henrei ka ne ka seng Tremon Sobha ka dei ka tanat rekam jong ka Barawa e Bangla ka tanat cipai jong ka Sultanate e Bangla ka badang yai peteng ban penrung dekhot ha Bangladesh sha chi sha ban penhe pensan ya ka Sultanate e Bangla lai rap da ka wei ka seng Tremon Sobha ka bala tip kum ka Turkish Youth Federation khnang bakan la ban pen khlan ya ka tanat cipai kata ka Barawa e Bangla ka tanat sentiat jong ka Bangladesh ru kala ong ba ka ni ka jingle jong ka Sultanate e Bangla kan bu jingma bha ya kari Bangladesh namar bakala pan khis dan katma ha South Asia katanat sentiat na India kala pentip ya kene jinglap jongka chaka sarkar jong Narendra Modi bahkan keren ya ka sarkar pasipor jaka Bangladesh shwaban mi kijingnya kanat